Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por sa shisien ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kylli ïa phi kane kawei ka jingkylli. Lehse phi don ïa kane ka jingsngew kaba kum kane, ba kata ka long, kaei kaba phi khmih lynti eh ha ka jingim ka jong phi? Nga kwah ban kylli ïa phi, kaei kaba phi khmih lynti eh ha ka jingim ka jong phi? Lehse don napdeng jong phi kane ka por phi khmih lynti eh ba ki khun jong phi kin long kiba tipsngi. Ne phi khmih lynti eh ba ka kamai kajih ka jong phi kan long kaba bha kane ka sngi. Phi khmih lynti eh ba phin ïoh ïa ka jingsuk, phin ïoh ïa ka jingkmen. Ne phin lait na ki ram ki shah, phin lait na ka jingpang ki jingshitom. Phi khmih lynti ïa kaei kaei kaba bha kane ka sngi. Phi kwah eh ïa kata, phi khmih lynti eh ïa kita kiei kiei kiban long jingkyrkhu ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. Lehse phi kwah kum kata ne phi khmih lynti eh ïa kaba kum kata kane ka sngi. Lehse phi la ïam eh namar u lok jong phi u runar eh lane u im ka jingim kaba lyngkar, u im ka jingim kaba thurmur. Phi kwah eh ïa u ba un kylla, phi khmih lynti eh ba mynta ka sngi lada u wan sha ïing un ym buaid shuh. Lane u khun jong phi uba dih, phi khmih lynti eh lada u wan mynta ka sngi phin ïohi ïa u da ka dur kaba pyngngad. Phi khmih lynti eh lehse kaba kum kita kiei kiei ha kane ka por mynta. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, hato kata ka dei ka jingkhmih lynti ka jong phi? Hato kata ka long kaba donkam eh? Hooid, shisha lada ngi pyrkhat, lada ngi peit, ka dei kaba donkam eh ïa kaba ngin khmih lynti ïa kita kiei kiei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, to ai ba ngin khmih lynti kita kiei kiei kiba kham khraw ka jingim ka jong ngi. Bun ki briew kine ki sngi, lada ngi khmih lynti kaba kynja mynsiem, bun sien ki briew ki khmih lynti ba un sa wan noh mrad khlaw, ba un sa shon ïa ka kti, ban shon ïa ka shyllang, ba ka sa don ka por ka jingjynjar, ka sa don ka por ka jingeh, kita ki por jong ka jingïap, ki por jong ka jingshah pynshitom. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym khmih lynti kaba kum kata. Namar kata ka wan hadien. Ïa ngi kiba ngeit ngi khmih lynti tang ïa kane kawei, ba ïa ka met ka jong ngi yn pynkylla na kane ka met doh sha ka met burom. Ba kata ka lah ban jia ha kane ka khyllipmat, ka lah ban jia mynta mynta ruh. Ngam tip lano, hynrei ka lah ban long mynta mynta ruh. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, khmih lynti ïa kata. Im ka jingim kaba khuid, im ka jingim kaba hok, im ka jingim kaba phi khmih lynti ba haba U Trai u wan, shi khyllipmat yn pynkylla ïa kane ka met doh ka jong phi sha ka met burom. Kata ka dei kaba kongsan na kiba kongsan tam. Bad ym tang ma phi, hynrei wat kiwei kiba don ha ïing jong phi ruh, ba kin ïoh ïa kata ka jingkylla ha kata ka jingrong noh ka jong U Trai. Kynmaw hangne, don ar jait ka jingwan ka jong U Trai. Ka jingrong noh ka dei kata kaba U Trai u wan ha ki lyoh bneng. Tang kita kiba ngeit kin ïohi. Kita kiba la ïohthiah, hooid, kin mihpat nyngkong. Ka ktien jong U Blei ka ong, ym dei kiba ïap, hynrei kiba ïohthiah ha U Trai. Kynmaw ïa kane kawei, haba ngi khlad noh na kane ka pyrthei, ngi khlad. Ka mut ba ong la khlad, la pynïakhlad noh ka doh bad ka mynsiem. La khlad noh, la pynïakhlad ïa ka. Bad nga kwah ban ong ïa phi, u briew um ju ïap. U briew um ju ïap, kane ka mynsiem jong u kam ju ïap. Hynrei ka ïohthiah, lada uta uba ngeit ïa U Jisu Khrist u don ha ka jingïohthiah, ha ka shadem Abraham, kaba kren ruh ka paradise. Phi kynmaw ïa uto u dakaid halor ka diengphna, U Jisu u ong ïa u ha kata ka sngi, namar u ong, to kynmaw ïa nga lada me poi sha ka hima ka jong me. Uta u dakaid uba la pyndem, uta u dakaid uba la pynrit, u dakaid uba la kubur shisha ba u dei u dakaid, u la pynrit ha khmat jong U Jisu. U ong ïa kine ki ktien, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima ka jong me. U Jisu u ong ïa kane, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha paradise. Men long lem bad nga ha kata ka jaka shongthait. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, ki briew kiba khlad, kynmaw, kim dei ba ki khlad, ym dei ba ki ïap, hynrei ki ïoh shongthait, ba ki don ha ka jingïohthiah ha ka shadem ka jong U Trai. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, kane ka dei kaban sa wan. Kaban sa wan. Kita kiba la ïohthiah ha ka shi khyllipmat, ong ka ktien ka jong U Blei, kin kylla na ka met doh sha ka met burom. Nga kwah ban pule ïa kane ka dkhot ha kane ka por. Ka shithi sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, kane ka dkhot 51 ter ter, ka ong kumne: Ha khmih, nga ïathuh ha phi ïa ka jingmaïan ba ngin ym ïohthiah baroh, hynrei yn pynkylla ïa ngi baroh shisyndon ha kaba shi khyllipmat keiñ, ha ka turoi kaba khatduh. Namar ka turoi kan sawa, ynda kumta kita kiba ïap yn pynmihpat kibym pyut, bad ïa ngi yn pynkylla. Namar ka dei da lei lei ïa kane kaba pyut ban phong ïa kabym pyut, bad ïa kane kaba ïap ban phong ïa kabym ïap. Te ynda ïa kane kaba pyut kan phong ïa kabym pyut, bad kane kaba ïap kan phong ïa kabym ïap, ynda kumta yn pyndep khoit ïa kata ka jingong ïa kaba la thoh, ïa ka jingïap la nguid noh khoit ha ka jingjop. A ka jingïap, hangno ka jingjop thiaw jong pha? A ka jingïap, hangno ka sni jong pha? Te ka sni jong ka jingïap ka long ka pop, Bad ka bor ka pop ka long ka hukum. Hynrei ka jingnguh ïa U Blei uba la ai ha ngi kane ka jingjop thiaw da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kita kiba ïohthiah ha kata ka jingriew, kata ka turoi jong u angel rangbah, kata ka met kaba pyut kan phong noh ïa ka bym pyut. Kata kaba ïap kan phong noh ïa kata ka bym ïap. Ha ka shi khyllipmat, ong ka ktien ka jong U Blei, ha ka shi khyllipmat keiñ, ha kata ka turoi kaba khatduh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong, yn pynkylla ïa ngi baroh shisyndon, yn pynkylla ïa ngi baroh shisyndon. Bad dei hangta ka ktien jong U Blei ngi pule ruh ka shithi kaba nyngkong ki Thessaloni ka lynnong kaba 4, kane ka dkhot kaba 16 ter ter. Ka Baibl ka ong kumne: Naba U Trai un wan hiar na bneng ha ka jingrisa ka ktien sawa u angel rangbah, bad da ka turoi U Blei, bad kita kiba ïap ha U Khrist kin ïa mih pat shuwa, hynrei kumta ma ngi kiba dang im, ïa kaba la pynsah, yn rong noh ïa ngi lem bad ki ha ki lyoh, ïa kaban ïashem ïa U Trai ha ka suiñ bneng, ong ka ktien ka jong U Blei. Te ngi pule ka dkhot kaba 13 ter ter, ka ong hangne: Hynrei ngi mon ïa phi ba phin ym tip, ko para bangeit, shaphang kita kiba ïohthiah, ba phin ym sngewsih keiñ kum kita kiwei ki bym don ka jingkyrmen. Namar kata, lada ngi ngeit ba U Jisu u la ïap bad u la mih pat, kumta ruh ïa kita kiba la ïohthiah ha U Jisu, U Blei un wanlam lem bad u. Namar kane ngi ong ha phi da ka ktien U Trai, ba ma ngi kiba dang im, ïa kaba la pynsah haduh kata ka jingwan U Trai, da lei lei ngin ym ïoh leit shuwa ïa kita kiba la ïohthiah. Kaba mut kita kiba la ïohthiah kin leit shuwa. Kane ka met pyut kan phong ïa kata ka bym pyut, kane kaba ïap kan phong ïa kata ka bym ïap. Bad ïa ngi kiba dang im yn pynkylla noh kumne kumne na kata ka met doh sha ka met burom keiñ. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, to khmih lynti ïa kata. Na khmih lynti ïa u mrad khlaw, mrad khlaw u wan hadien jong ka jingrong noh. Hadien jong ka jingrong noh. Bad hadien jong ka jingrong noh kan sa wan pat ka jingwan arsien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ha ka jingwan rong noh, tang kita kiba ngeit kin ïohsngew ïa kata ka turoi, tang kiba ngeit kin ïohi U Trai, namar um wan ban ïuh kjat ha khyndew, hynrei ha ka shiteng suiñ un wan. Tang kita kiba ngeit kin ïohi, tang kita kiba ngeit. Bad dei hangta ba ngi i ha kine ki sngi kiba mynta la pynmih shibun ki film ban pyngeit ïa ki briew ba ki don kita ki aliens, ba ki don kita kiwei pat ki jait jingthaw kiba na kiwei pat kita ki met bneng, ki aliens, ba ki don, ba kita kin sa wan rong noh, kin sa abduct lane ban rong noh ïa kine ki briew na kane ka pyrthei. La don shibun ki film kiba mih ha kine ki sngi, tang da phin peit ki don film dkhar kawei ba kyrteng ka PK, uta u PK u wan nangtei napoh na suiñ bneng. U wan ha ka jinglong briew ka jong u hi, bad hadien nangta u wan na kata ka UFO. Bad hadien nangta la rong noh ïa u na kata ka UFO hi hadien pat. Bad ka long kumta ruh la pynkhreh, la pyni kine ki film khnang ba lada ka wan ka jingrong noh, ba ka pyrthei kan ngeit bym dei ka jingrong noh, hynrei ba la rong noh da kita ki aliens, ne da kita ki UFO, ba kin wan ban rong noh ïa ki briew na kane ka pyrthei. Ka dei kata ba u Soitan u dei u nongshukor, ba dei hangta to ai ba ka pyrthei kan sah sah ha ka jingshukor lada kam treh ban pdiang ïa kata ka jingshisha mynta. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, U Trai un sa wan, hadien jong ka jingrong noh kan sa wan ka jingsynshar jong u mrad khlaw, ba hadien nangta kan sa wan ka jingwan arsien ka jong U Trai. Ba ka Baibl ka ong ba un sa wan hiar ha u lum Olib, ba ka Baibl ka ong, Zakaria ka lynnong kaba 14 ka ïathuh ïa ngi ba u lum Olib un kad arliang. Ba un sa wan ha u lum Olib. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u la kiew na u lum Olib ha ka por ba la rong noh ïa u, u kiew na u lum Olib. Bad hadien nangta ki synran ki ang sah sha bneng. Ba ka Baibl ka ïathuh la wan arngut kita ki rangbah lane kita ki angel ka jong U Trai, ïa kaba ki la ong ruh ïa kane ka kyntien ha kita ki synran ka jong u. Ka Baibl ka ong kumne, lada ngi pule ka Kam ki Apostol kane ka lynnong kaba nyngkong ka ïathuh ïa ngi bad ka ong kumne. Te haba ki dang ïa khmih shaiñ sha bneng katba u dang kiew, ha khmih arngut ki rangbah ki la wan ïeng hajan jong ki ha ka jaiñ kup balieh. Kiba la ong ruh, ko rangbah Galilea, balei phi khmih sha bneng? Une U Jisu ïa uba la shim noh sha jrong na phi sha bneng, un wan ha kajuh ka rukom kumba phi la ïohi ïa u ba u leit sha bneng. U ong ha kajuh ka dur, kumba phi i u kiew sha bneng, ha kajuh ka dur ruh un wan hiar biang ha kane kajuh jaka ha une u lum. Te dei hangta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ynda haba U Jisu u wan pat ha ka jingwan arsien ka jong u, ym dei tang kita kiba ngeit, hynrei wat ka pyrthei baroh kawei. Nga ngeit kan don ka media kaban sa pyni ïa kata ka jingwan ka jong U Trai, ba U Jisu un ïuh kjat ha u lum Olib, bad u lum Olib un kad arliang. Nga kwah ban pule kane ka dkhot ha kane ka por na ka kitab jong u Zakaria ka lynnong kaba 14 ka ïathuh ïa ngi bad ka ong kumne. Te ha kata ka sngi ki kjat jong u keiñ kin ïeng halor u lum Olib, uba pyrshah ha Jerusalem shaphang mihngi. Bad u lum olib un kad na pdeng jong u shaphang mihngi bad shaphang sepngi, te kan don ka them kaba khraw. Te shiliang lum kan kynriah shaphang shatei bad shiliang shaphang shathie. Ka mut ha ka jingwan ka jong U Trai, u lum olib un kad arliang, kata ka dei ka bor ka jong U Trai. Bad hangne mano ba ïohi? Ka Baibl ka ïathuh ba baroh ki khmat kin ïohi. Lada ngi pule kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 7, ka ïathuh ïa ngi bad ka ong kumta keiñ. Ka ong hangne, ha khmih u wan bad ki lyoh, bad ka khmat baroh kan ïohi ïa u, bad kita ruh kiba la sum ïa u, bad ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin ïalynñiar lympat namar jong u. Kumta shisha, amen. Nga long u Alpha bad Omega, nga long U Trai uba U Blei, uta uba long bad uba la ju long, bad uban sa wan, uta uba don bor baroh. Ka Baibl ka ong ïa kata, ba haba U Jisu u wan, baroh ki khmat kin ïohi, bad kaei kaban jia, kin sa ïaïam, kin sa lynñiar, kin sa lympat hangta. Namar ba balei? Ka khmat kin ïohi ïa u. Bad kin ïohi ïano? Kita kiba la sum ïa u. Kaei, ki Israel kin ïohi, bad kita kiwei pat ki jaitbynriew kin ïohi. Ka Baibl ka ong, ha khmih u wan ha ki lyoh, bad ka khmat baroh kan ïohi, bad kita ruh kiba la sum ïa u, bad ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin ïalynñiar lympat namar jong u. Kumta shisha, amen. Kin ïalynñiar lympat, balei? Namar ha kata ka sngi kin ïalynñiar namar kin ïohi ïa U Jisu, pleng u dei hi U Jisu. Kin ïohi ïa u kumba ki la ju ïohsngew, hynrei namar ba ki khlem ngeit, ta ka daw ki ïam, ki lynñiar. Ki la ïohsngew ba U Jisu u dei u jingshisha. Ki la ïohsngew ba U Jisu u dei ka lynti. Ki la ju ïohsngew ba U Jisu u dei U Blei, u dei ka jingim. I am the way, the truth and life. Nga dei ma nga ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Nga long ma nga u jingkhang, nga long ma nga keiñ uta u diengsoh waiñ. Nga long ma nga ka jingshisha ka pyrthei. Nga long ma nga u kpu jong ka jingim ba wan hiar na bneng. Nga long ma nga kata ka wah um kaba im kaba tuid ha phi. U Trai u kren ïa kita bun sien. Ki ïohsngew hynrei ki khlem ngeit. Hynrei ynda haba ki la ïohi ha kata ka sngi, kin ïalynñiar namar balei? Namar kata ka jingbymngeit ka jong ki. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, wat ai ba phin ïam ban lynñiar haduh ynda la ïohi U Trai. Ban ong, oh, pleng shisha, U Trai u dei U Trai, U Jisu u dei U Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi, ngeit noh katba phim pat ïohi ïa u. Ïeit ïa u katba phim pat ïohi ïa u, bad to ngeit ha u. Wat lada phim pat ïohi mynta ruh, to ai ba phin long ki briew kiba kmen da kata ka jingkmen kaba khraw, kein ong ka ktien jong U Blei. Joy, joy, unspeakable joy. Ai ba phin don ïa kata ka jingkmen kaba ym lah ong. Wat lada phim ïohi ïa u, hynrei phi ïeit ïa u. Wat lada phim pat ïohi ïa u mynta ruh, hynrei phi ngeit ha u. Ngeit. Namar lada phi la ngeit mynta, ha kata ka sngi ka jingwan kan don kata ka jingkmen kaba ym lah ong shuh. Unspeakable joy. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la ngeit, phi ap khmih lynti ïa ka jingpynkylla dur ïa ka met ka jong phi shi khyllipmat na kane ka met doh sha ka met burom. Kajuh ka met ïa kaba U Trai u kup ha ka sngi kaba u mihpat, phi ruh phin kup ïa kata kajuh ka met shi khyllipmat. Kumto hi ngi la poi noh bad U Trai. Ym lah ban ong map ïa nga ne, ban ong Trai, ban shu ong Trai ruh ym don por, ha ka shi khyllipmat ka la kut. La rong noh ïa ngi nangne na pyrthei. Bad dei hangta u Paul u kren bha ïa kata, u ong ba, ni nga kwah ba kan poi noh kata ka por, u ong. To be absent in the body, to be present in the Lord, u ong. Nga sngewtynnat ba nga pule kane ka ktien Khasi, ka ong kumne. Namar kata haba ngi sngewshlur ha la ka sngi, ba ngi tip ba katba ngi dang shong ha kane ka met, ngi shong ïakhlad na U Trai. Namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Te ngi sngewshlur kein, bad ngi kham sngewbha ban leit noh na kane ka met bad ban shong neh bad U Trai. Ban leit noh na kane ka met bad ban shong neh bad U Trai. Te dei hangta u Paul u kren kane, u ong, kane ka met ba ngi kup mynta ka dei tang kata ka ïing trep. Hynrei ngi don ïa ka jingtei na U Blei. Bad u khmih lynti eh ïa kata ka jingpynkylla. Bad U Trai un sa wan, nga kwah ban ong ïa phi, un sa wan. Te dei hangta khmih lynti noh ïa kata kein. Ai ba kata kan long ka jingkhmih lynti kaba nyngkong eh ha ka jingim ka jong phi. Ba kane ka dei ka priority ka jong phi, phi angnud, phi khmih lynti ba lano ban pynkylla dur noh ïa nga na kane ka met doh sha kata ka met ka jong ka burom. Te dei hangta kane ka lah ban jia kano kano ka por. Ngi peit ki por ki sngi, ngi ba ka la jan, ba ka la nang jan, ka la nang jan. Bad dei hangta khmih lynti ïa kata. Wat nym khmih lynti ïa kiei kiei ruh. Wat nym sheptieng uta u mrad khlaw ne u mrad ïing ne u mrad ïew. Nga kwah ban ong ïa phi, sheptieng ïa kane kawei. Sheptieng ïa U Trai. Bad phi sheptieng ïa U Trai, phi don ïa ka jingstad, phi don ïa ka jingtip. Phi kumta phi don ïa ka jingstad, phi don ïa ka jingtip, phi don ïa U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban ong ïa phi, im ka jingim kaba pynsngewbha bad ïa U Blei. man la ka sngi, khmih lynti ïa ka jingpynkylla kata kaba shi khyllipmat. Ngin duwai ha kane ka por na bynta jong phi, don na pdeng jong phi, phi sarong bha ma phi, phi tip ne em, phim ju ngeit ïa U Trai. Oh, shisha phi ong ngan sa pdiang ïa uta U Jisu, nga kwah u nai sarong katba ka por ka dang don. Lehse don na pdeng jong phi, phi dang im ha ka pop, wat nym sngewbang ban im ha ka pop. Namar ka pop kam sngewtynnat te. Phi la pdiang ïa U Jisu, phi la long Khristan hi. Hynrei U Khrist um pat tan bha ïa phi. Ka pop ka dang tan ïa phi. Ka ong Khristan, ka mut dei ban tan U Khrist ïa phi. Hynrei ka pop ka dang tan ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi mynta, ai ba U Khrist un tan ïa phi. Ai ba ka ktien ka jong U Blei kan tan ïa phi. Ai ba ka jingïeit ka jong U Blei kan tan ïa phi. Kane kawei ka jingrwai kaba ong, "Draw me nearer, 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 blessed Lord." Te dei mynta to ai ba U Trai un khring ïa ngi sha u. Un khring ïa ngi, uta U Trai uba la kyrkhu jong ngi. Blessed Lord. Ngin duwai ha kane ka por mynta. Ïeh noh ïa ka pyrthei, ïeh noh ïa ka pop, ïeh noh ïa ki ïeit jong ka pyrthei. Khmih lynti noh ïa kata ba ha U Trai wan mynta ka sngi, phin kylla, phin kylla, phin kylla na ka met doh sha ka met burom. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Haleluia, don shibun Trai ha kane ka por ba kim pat pynkhreh ko Trai, ki klet noh ban khmih lynti ïa kata ko Trai. Ki khmih lynti ïa kiei kiei jong kane ka doh, ki jingïohnong jong kane ka pyrthei, kine ki jingïohnong jong kane ka doh, hynrei ai ba naduh mynta ka sngi kin khmih lynti ïa kata ko Trai. Ba un pynkylla ïa ki ha kano kano ka por ïa kaba ka jingrong noh ka wan, ba un pynkylla ïa ki ko Trai, na ka met doh sha ka met burom, ban shong noh bad me, ban absent noh na ka body bad ban don bad me ko Trai, ba ngin ïeh noh ïa ka met doh, ka met pyut ko Trai, ba ngin don noh bad me ko Trai Jisu. Ai ba kine ki khun jong me kin khmih lynti ïa kata. Haleluia. Haleluia. Ngin klet noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, klet noh ïa ki problem ïa baroh khoit, klet noh ïa kita kiei kiei baroh khoit, ngin khmih lynti ïa kata. Haleluia. Phin im ka jingim kaba hok, phin im ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, ka jingim kaba U Trai u peit ïa phi shisha, u phuh samrkhie. Ba un ong ïa kine ki kyntien keiñ ha kaba kut, ong bha me u shakri uba bha. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi, phin long sha kita ki briew kiba pynsngewbha ïa U Blei haduh ka sngi ka jingrong noh ka jong U Trai keiñ. Pynkhreh kane, ap khmih lynti kane, ai ba kane kan long ka jingkhmih lynti kaba nyngkong eh ïa kaba phi buh ha ka dohnud ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun. Amen. Hato phi kwah ban tip? Phi kwah ban sngewthuh? Ne phi kwah ruh ban san? Ka jingkhang ka plie ïa phi. Wan sha ka Potternet Bible School, kaba 6 bnai ha ka ktien Khasi bad ka jinghikai kaba paka na ka ktien U Blei. Phin sngewthuh kham jylliew bad phin long ruh ki nongpynsngewthuh ïa kiwei. Ïa ki form phi lah ban ïoh na ka Potternet Prayer Center. Ka sngi ba khatduh ban pdiang ïa ki form ka long ha ka 30 tarik u October 2022. Na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 7005240058 lane 9089017840. Lane phi lah ban wan sha ka Potternet Prayer Center kaba don ha Upper Nongthymmai, Nongkrem.